Lada nga long Home Minister nga ktah ïa u khynnah Khasi, ngam kthong haba da lap te. Ngam pat dei tap mynta ba. Ka mih kata ka jingpyrshang ban pynlong noh ïa ka ktien Hindi, ka ktien thoh, ktien tar ha ki skul, ha ki jaka pule. Ki mih kine ki jingkhang lad mynta ban khang die doh masi bad kiba bun kiei kiei. Ka mih sa kane ka aiñ mynta ban ym shah ban shakri blei laitluid lane ban ïalap ïa kata ka jingngeit ka jong ngi. Nangno kine ki mih, ki mih na kita ki nongrim jong ka RSS. Te namar kata ka daw lada ngi ong eh biang briew leit kyrshan BJP, ko ki paidbah, kan don ka jingma kaba khraw. Namar kata ai ba kane ka jingïakynduh ka jong ngi ha kane ka por kan long ka jingpynshai ïa nga bad ïa phi ba ngin sngewthuh ba donkam ka jingkylla. Mynta kane ar snem ka wan ka khlam. Ngan ong ïa phi 2019 lada ym dei na ka lok ka jong nga kata la kut u Bah Ardent. 2018 nga duwai nga ong Blei, Blei, ka long Blei kaei ka jingthmu ba me don. Nga dang ïasaid ïa kata ka jingduwai jong nga, la ka dang ngan dang mih ne ngan ym mih shuh. 2019 tram ka wan ka khlam. Mar shu wan ka khlam te nga la sngewthuh kaei ban ktah. Khang dam, nga la sngewthuh kan ktah ïa ki paidbah, bylla sngi kim ïoh, kin ïa bam kumno, ki nongkyrshan jong nga ki hajar ïing kiba duk. Ïano ïano ngam lah ban ïarap, ngan ïarap tang ïano, ngan ïeh tang ïano. Nga la shu pun ïam rem ha lade, sngew rem ka mynsiem. Nga ong imat ka dei ka lade kaba kut, nga la ong ngan pynbna paidbah noh ba ngan kylla biang imat ka kam paidbah. Ngam lah shuh, nga sngew rem. Ka kmie ki khun jong nga ka ong kam jia tang hangne. Ngam kwah ba phin rai kyrkieh. Nga ïaid biang kata ka jingduwai 2019, 2020. Namar balei? Ba nga sngew rem ba ngam lah ban kner ka kti ka jong nga ïano ïano. Haba nga rem election 10 snem nga long MLA, nga long CEM, nga hap ban ri masi kham dud, nga hap khie lai shiteng mynstep, pynsum pynsait pynkhreh bam ïa ka masi kham dud. Thoh phlang shane phi ïohi ki paidbah lyngngai. Don ki longkmie kiba ïa nga ki jaw mat namar kim poi pyrkhat ba une u em u nongïalam jong nga mynta la kane ka bah phlang pit phlang. Nga ong em phim dei ban sngewpher. Nga sngewsarong ba nga bsa ïa ki khun da kine ki kti ki jong nga kiba nga trei shitom. Ngan ym treh da kawei pat ka lynti. Balei ka UDP ka HSPDP ki pyrshang ban ñiom ïa nga ha kato ka por. Kim sngap namar ki tip ba ngam dei u kontraktor, ki tip ba ngam dei u supplier. Trai ngan hap ban sngap ïa ki ba ngan ïoh kam sherman, kam donkam ïa nga kam sherman. Nga don kine ki kti kiba U Blei u ai nga. Nga sngewthuh ïa ka jingeh jong ka jingim. Ka wan teng teng lada nga shu tuh sangem tang 20 na ka 100, phin ym tip ei ei ma phi ki paidbah. Ba lada nga tuh tang 20 na ka 100, 10 snem kan lang beit 2 klur tyngka. Hynrei ngam treh shane ruh. Namar U Blei u ai nga ka koit ka khiah. Kaei kaba jia ha kine ki ar snem nga sngewthuh ka shem jingeh. Bad hadien kata nga ïohsngew ïa ka jingud jong ki paidbah, don ki paidbah ba ong te ïa thei ba kam ïoh ñiain te na ka sorkar lyngba uto u MLA. Hangne ka por ba khang dam, ong nai ïathuh ïa i bym ïoh ïa. Ai nguh ïa U Blei ba phi dang im. Nai ïathuh ïa ba phi duh. Ai nguh ïa U Blei ba phi dang im. Ai ka sorkar 5 kilo khaw, shi tre ka pylleng la dap ar snem. Da ai jingkheiñ mynta pat ki ai katno, u Conrad Sangma, kane ka sorkar mynta ki ai jingkheiñ ba ka sorkar ka la pynlut la palat 816 klur. Ban ïaleh pyrshah ïa u Covid, shano ki pynlut ïa kata ka 816 klur. Lada ki paidbah ha ka jylla ki pdiang ïa kane ka jingai jingkheiñ jong kane ka sorkar ba ka la pynlut tang ïa u Covid 816 klur tyngka, o ki mat ïa kyrshan NPP biang, kyrshan UDP biang. Ngi ka VPP ngim pdiang. Ngim hon namar kata ngi kwah ban kylli, ynda ngi wan ha ka bor. Shano kumno ki pynlut. U paidbah um ïoh ei, ki nongmynwan shatai ngi wan, ngi taba shane tang kawei pliang kam ïoh. Te kumno kein, shano ka jia kein kata, kumno la pyndonkam ïa kata ka 816 klur. Kane ka sorkar ka la shim ram la palat 15,100 klur. 15,000 klur. Ko ki paidbah, mano te ban pynkhuid ïa kata ka ram? Don kiba ong Bah Ardent. Tang don mynne kiba ong nga kwah ban ïohi ïa phi kum Chief Minister. Kam dei ba nga kren pop. Nga shu pynsngew ïa kaei ka jingkwah jong kiba bun. Ngi kwah palat ban ïohi u Bah Ardent kum u Chief Minister. Hynrei nga ong to ym lei lei. Lada ym dei ba kata ka post Chief Minister, to ngin ïa trei shitom lang ba ka VPP kan jop kine ki kyrtong ki jong ka. Ngin don ha ka sorkar. Kam pher nga mat long tang u Home Minister, ngan sa peit shngaiñ ne ym shngaiñ ka jaitbynriew ha kata ka por. Mynta shah bom u khynnah Khasi. Shu jah la ka jah. Ïap khynnah Khasi, jah la. Ngi ïohi ka jingnoh shiliang jong ka aiñ. Ym ju shim khia haba shah bom shah pynïap ki khynnah Khasi. Lada nga long Home Minister nga ktah ïa u khynnah Khasi, ngam kthong haban da lap te. Ngam pat dei tap ma nga u ba. Namar kane ka dei ka ri ka jong ngi. Namar kata kane ka dei ka khubor kaba nga kwah ba kynrah sha ki paidbah kylleng ka constituency. Ma ngi ki paidbah ngin kyrshan. Ngi tip ba ka VPP kam don pisa. Ngin sei na Delhi 10, 20 tyngka ba ngin leit sha ka jingïalang jong ka VPP. Ngin ïa noh synñiang khnang ba kata ka party kan nang lah ban pyntlun. Kumba phi ju kyrshan ïa nga, kyrshan ïa ka party VPP. Ba nga kwah ruh ban pynbna ha kane ka por, nga tip phi la ïalynga dik dik ban tip noh uwei u symbol. Dei. Nga kwah ban tip. Tangba mynta ruh phim pat tip hi. Ngi la buh tarik, sngap bha. Ngi la buh tarik ha ka 16 tarik ngin pynlong ïa ka jingïalang paidbah ban pynbna ïa u symbol hangthie hapoh Polo. Te kumba phi tip hi, ngi te ngim ai bos, ngim ai kali, namar ngim don. Ngi kut jingmut ba phin ïa poi sha kane ka sngi ba phin ïohsngew da la ki jong ki shkor, ïa wer lem ban ïathuh shathie, ban ai mynsiem kumba nga ong, ka Nongkrem kan long ka nuksa, ka Nongkrem kan long ka nongïalam ïa kiei kiei kiba bha, ba kiwei kin bud ïa ka nuksa jong ka Nongkrem constituency. Ngin ïa mih, ngin pyndap ïa kata ka jaka hangthie ban sngap ïa ka jingpynbna ïa u symbol ha ryngkat kiwei pat ki nongkyrshan jong kawei kawei constituency. Bad lehse ha katu ka sngi ngi lah ban ong, o paidbah, peit ngi ngim don pisa ei. Kam kine ki kam ban pyndep, phi lah ban ïa don bynta ban ïa noh synñiang 5 tyngka, 10 tyngka ba ngin pyntlun ïa kam. Ka dei ne ym dei ne? Namar ka jingleh mynta ka long hapdeng u paid baduk bad kita ki heh spah te nga ong. Dei ne ym dei ne? Namar kata ka daw don kiba ong te lehraiñ ban shu ap beit tang na u paidbah. Ong lehraiñ lei, haba nga shakri u paidbah bad haba nga ai lut u paidbah, nga thaw lad thaw lynti, ka jingeh kaba bun, uto u nongñiah kali uba shah bat beit ïa ki pulit, naduh ba nga kren ma nga um shah bat shuh, la biang ka kamai ngan sngewbha. Haba u khlem sei namar ba ngan bsa khun ma nga, sei namar ka kam ba ngi donkam. Ngim ju don jingsngewbha. Na kata daw ngin pynshlur ïa kane ka jingkyrshan paidbah ïa ka jingïaid lynti jong ngi. Ai ba kita kiba don ha ka sorkar, ai ba kita ki party heh spah kin tip ba kin hap ïaleh pyrshah ïa ka party jong paidbah, ka party duk. Don kiba ong ïa VPP ka mut kumno? Very poor party. Biang. Ngin ïa khun. Don pat ki ong na Voice of the Professors Party, hana. Ka sur jong ki professor. Kata ruh ka biang hi. Kiba duk tang ba ka jabieng kaba neh. Ngin saiñdur thymmai ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Kynmaw ban ïa duwai ïa ngi. Mo? Duwai kyrpang ïa ka jingim ka jong ngi. U Blei un bat skhem. Kan don ka jingtynjuh ïa kine ki candidate kine lada ki jop ha ka election 2018. Nga la mad lyngba kita ki jingtynjuh. Namar kata nga kwah ba phin duwai na ka bynta jong ki ba ki kin ïeng skhem. Ïoh shah kynnoh biang Bah Ardent ba la jop, kine kin sa ong biang u Bah Ardent ba leh marwei. Duwai ba kin ym ngat haba kum kita kiei ki bor kiba na shalyndet kiba lah ban wanrah ïa ka jingïapait ka jingïapra hapdeng jong ngi. Namar ngi long tang ma ngi ka jingkmen. Kam don por shuh hadien u 23. Ka jingkylla hi ka dei ban wan tang ha u 23. Hooid ngi sngewsih ba ngim lah ban pynïeng candidate lut namar ngim ïoh kiba biang, hynrei tang 15, 16 la biang. Lada ka UDP mynta ka don tang hynriew ngut ki MLA, kaba lah ban kyrwat shabi ïa ka sorkar, kaba ka sorkar NPP kam nud ban ong em ïa kaei kaba ka UDP ka kwah. Balei ngin da jop 15, 16, ngim lah? Ngim lah ban wanrah ïa ka jingkylla, ngin ïalam ïa ka sorkar kaba khlaiñ. Bad ruh nga ong ïa phi, kine kiba la leh sat, kiba la bam sat ïa ka hok jong u paidbah, kin ym ïaid kumto khlem don kano kano ka jingpynshibam. Nga da kwah ban i ba kan poi ka por ba kita kiba synshar ïa ngi, kiba la lute ïa kane ka ri ka jong ngi, kita ki briew kiba khlaiñ, kin mad ïa ka jingpynshitom jong ka aiñ.